Perlok be minta suggestion nga pediang subhai pi ha kane ka channel banik blog ha shua bingin ya ini video chkmat singo bha ban subscribe ya kane ka channel dengan ti boro-boro pi lio i ha gelap thai kubor ba ini ba ikren namar ba kane ka jingkren jo ini ba ngas ngeu tik kumban ang penslur shishu ya gini kenthe dimet ya gini kenthe balik kam auria namar ba ka an kami tu ti le da jistu ti mudilang nga ongru yaki da pi le da jistu tu jing mud ngam ong yak ka kam dum pi ka basni ngam ong ka basni ong ba na ka kam dum pi ro ka dum pi anong hajing shisha karul ka an gade bandon hapo jila meklia ka jingi ban percha ya gini kenthe auria ya gini kenthe dimet nga ong ai pi perlok Henry karbaini ba apa ideng ai ben sim shishu ideng ai shu ka boy ideng ai shishu ka jing batai ka bakham start shishu khnang bagi breu ki lai bentip ini ba ideng ai shishu ka jing start bat inang ai shishu ka jing mut ban penslur ya kini ki kenthe ban le ha gini kam auria ini ba namar bakat kum ga jing ong jing nei ba ha kapor ba ilap ha khandai lat ane ha polis bajar ngong ai pi nei ba ai ju batai nai ko be kti kum ne le da ga jing sthu jing mut le da ga jing stan namar bangam ong e ya ne kam jing pi ga ne kam jing pi ga long ba anong ong ni ba te ngat kam suthu shu ni ba tip i dang khna ne larang ba ne ila he ne il don lok ne il don khun ne ngam tip ni ba wala nga hapning jing tiet jing sempat ya pi ki thei dakat ya pi ki thei nuti ya pi ki sekokar ngadang komito ya de ko sekokar la pidon kita ka jilong ka ba sam thak rong na sorok pi nakaleng jong pir yo anong yo nong ba nomor 1 kumno like ki jing sung kha khana nomor haja ka ban ka kam 4 jam ya ka ban ya sung ya arena sung gorim kam jam padam tele set dan kumapi ya se ka refresh na ki jabiang gitu ong nei ba ha ne kapor ka jing don jong ni kan thei daka kini kan thei dimet nga ong ai pi like ka shong kha khna namar bakat kum ha jing suthu ga jonga wu ong ban fresh ka jibing jong gi te gi shinrang habadon gi ne gi kan thei dikat habadon gi ne kan thei dimet te ga jing kren jo ni ba ha ne kapor te nga te ngalas nga ba clash ba palat phi namar ba ni jing kren jo ni ba ka jing don jong ni kan thei daka kini kan thei dimet kini kan thei auria like ka shong kha khna ki shinrang namar begitu ki shinrang ki balakwa ban shenglok ki balakwa ban shongkha ki la ban le yang tu ra bat ke pisa ka plan jeni ba kalong kum kata laj ban shongkha khna ki shinrang hajing shisha ka dor ba hajing shisha dia man persuthu Henry udang penislur shishu bat halor kata ka poin nga ong lada piaya da jing stu jing mut mapiro bi ora ta jing mentoy state katkum ka jingong jong ini ba hakani kapor ka jingdon jong ini kentei dimet hapo jela me khlia ka jongi ka penkiu ya ka jela me khlia ka jongi ka penkiu hakayo hakot ane hakamai kaji tenga ongai pi perlo khato ka jingdon jong ini kentei ka jimet hapo jela me khlia ka jongi ka penyo se ya ka roi ka par ka penyo se ya ka yo akot ka penkiu se ya ka state me khlia ka jongi ya ka jela me khlia ka jongi ka penkiu se ka jingdon jong ini kentei dimet wat jenget ini ba ada pingi ini ba mlong na kalian ka foundation ka don ka foundation kum kripa ku moment organization jadi kamram jongka kan kamram jongka kuno banai awareness itu kan thei kuno banai harap ya gitu kan thei makin yeng jong ya kum balong benta ya gitu kan thei ni sia tim ni sia no ande kan financial assistant na kalian ka kur na kalian ka snong na kalian sarkar zero financial assistant zero financial dia cuba ada kakari kita kejimpang karoi kita jimpang dan kita secret dia tip secret karoi tinggal kentu ke ya department pada department apa buat bakin taulat kumno banyarap itu kiberiu kibangat dah ketua kam bahkan dunas kiski kata kejing karoi untuk kita jimpang bad kejing dun kan dunas kiski ya kejing dun kisah kam nama bakil abiang kam kajam hagane kapor nga kwa ban kren ya gane ke jingkren jong ni ba hagane kapor habayade haga yo kam yo jam habayde bakini kentei dakat dimet de hajing shisha nakal yang kakur nakal yang kasnong nakal yang surkaru kide ban ai ya kam ga jam ya kini kentei dimet wat ju ekno wat ju tim wat ju atlatan namar bang ada surem shisha ya ni jingkno jong pi ai kia kam khna bakin yo ban yeng halaki jong kijat ong niuba Henry nga ong ai pi ya ni kapor habaki kidon ka ktika kijat de ai bakin wat kenya ta kam kini kintei ki don ka kti kijat ban lej wat kam wat jam kinang te
ai bakin yeng halaki jong ki jat ban lej wat kam te ka kam om don muno mano ban wan terwa haying kumno ban li dimet hang tu ban yeng surok hang tu si baje ar baje khat ar baje dang ayat sharum shaneng hang tu dade wat kam te wat tang cisngi te yo shano dade wat kam wat tang cisngi dade betri kam auria de tre laisnem klempoi perkat lami urang ba uba penslur ya ki kenthei dakan ngampoi perkat ba mi une ubriu uba penslur ya ki thei samla khasi om dei tangki kenthei om dei tangki shinrang baro arliang ula penslur dak jing stu jing mut ndei ban that borom dei ka stiet makane ka dei ka ri tip liu tip le phim dei ban that borom bat halor ka ta ka poin nya ong lada piaya dak jing stu jing mut ma phiro pe ora dak jing mentoi ka stiet ka mentoi kuno mentoi na marba hapadon gitu ka pelaj ya ka jing song kha khna ka pelaj ya ka jing phet tengah ya ka dai bos Daibus kadai ko ngalai ber high ratio daibus ni kalau highest in India kapelai ka daibus bada ka juru poro kapelai do ini jigan kharoi jom ne u nyangjing pat dei habasit na kalang jong ngai na don be sekaliang jong kinthei don sekaliang kam dei namar bali ka susi ya ka jingken ben jong kilok ki jor ba kinthei ka si ka kale binami ane ka song dukan ka khar ni jaga ni khar kumpul adon nomor wai UN sun no insya dan ben be kan thei de wakut pada kan thei ka le kan kono kamro tang na kada ka highest polygamy highest number of single parent ti ba clear ban saja ye kon ka si kam ka ban se ka thong te asa ma hatu piu i kam don ka jing ta le se la da ja ba bun kini ki theri met kan wan ra pen kharoi ta ki jing pang HIV to ke ka jing i jong phi le se jadi kita ka pon la ka chupum tak la ka don ka jing buri ha tol jen gi jimuri kam don jing that ya ka hapo kastiet ma jing don ni tei bun te di me adu menta ka kum ka sensor arah ja ka sa kum ko pe du sa hajar aspa san pungun atau me kalia te lada ka don ge jing buri lese ka kiu ni jing pang HIV te halor ka taro ni hap na kalian ka foundation ka don ke foundation kum kripa ku women organization jadi kamram jongka kum no banai awareness itu kentei kum no banai harap ya gitu kentei makin yeng jong hijab kum balong menta ya gitu kentei ni shu tim ni shu kan no ande jikano kan financial assistant na kalian ka kur na kalian ka snong na kalian sarkar zero financial assistant Tiada cuba ada kharoi kita jimpang, kharoi kita jimpang lah dan tak secret, dinya tip secret kharoi.
tinggal kentu ke ye departmen bade departmen mabun bakin taulat kumno banyarap itu kibriu ki bangat dak ketua kam bahkan dunas kuski kata kejing karoy tek tajing pang bad kejing dun kan dunar suski ya kejing don ki segwa kam nama bakil abiang ka kam gajam we pun kwa bi kan tega